Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Shisngi hadian ke jengmi kubur halor ke jengptai jeng kijaka balabu thop yaki jaklia uranium hakasnong nongba jenren. Nakaliang joka seng Khasi Students Union Southwest Khasi District haka arpo artrek menta unailor arajar arpo hapo ke jelam jong General Secretary usamla jets kam nongsien kelahir benet jurep yakini kijaka kenang mansaki dalaki jong hikmat bat ban lapru yaki jing shisha hapadang jing ter jong ulabba ubajur kedekot ke seng kelahir sakasnong nongba jenren hakaba kilakam ba kilalam yaki jing paitleu jong kijaka balabu yaki jaklia uranium haki sautli kijaka perlang jabo ki balakam jor shusho ka jing paitleu ban yaki por ki baminchua kaseng kalakam badon shisha ki jing orpat jong kini kijaka perlang jabo uranium kalong namar ba ki dekhot jong kaseng ki jupoi man lakapor se kini kijaka bad kaseng kalakam ru bakadon ki jing yapher ka baminchua ba ka bamenta namar ka jing he jong ko om nakadaw ka jing jor palat uslam kidkhot jong kaseng kila pendap ye kajung jurep tang ye kisautli kijaka bapalang ye kijaklia uranium barshan kidkhot jong ne kaseng kin sahir jurep biang hakini kindiat sngi bansawan khanang banlap ye kijing shisha baro hadin bang ila UI menin haki social media ba kadon kataka jingpethei jong kataka tang ka ba set yaka penang ka ba penang ye kijaklia uranium hangte po nongba jenrin te ngila pembet kirki ban ngilai yalek kirki mene bat ngila poi hakatu kajaka ngila lap bakam shumla don ka jing thai hande ki don pat ki thliu kumba lightly te ka wei ka thliu ka ba ngi kham I suba sniu I kumba ka de ka thliu ka ba la shuklong bat la shu set no dai kan jamau siap bat ka ba ki artli pat ki thliu ki ba la pra ba ki la pe shu support bat ka wei pat ka ba kham hakandong ka thliu ka ba la pe ba ngi I ba ki rat ki batap ya ka thliu ki la paulo sabar bat ka tu kala imat ski kandang hek tu ketliu bak nomor ka tu kesimen kandang hap sport ten nakaling jungi jong kaseng habang UI ba habang lalap ba ngidawa ya ka sarkar ba ka de ban lei no ban set do ik tu kitliu krang ba kanumbu jing ya ka kot ka khia ya ka jing im jong kibreu ha ka ne ka dong ka thai Susi kalong ba nadu por ba mensua nakaling ki su Southwest nilakrai ng sokal habis dia berkecil pay teliu tujuh tangs buat ada dia berkecil bawah yang tujuh pay tiba 8 dalam habis tujuh tangs kan kino gijingnya lah nilakrai mereka sokal habis dia benta meramot berpembang hari di basosi kalau hadu ini ganti ke sokal kelas snap jarjar buat lesi kini bisa snap jarjar sokal kan bu jingnya ya pembang itu katanya kena por mentang bertujuh hagi por berangwan Tinidawai sokar pakade balai nomor dor kade ber maramot ban penting kena ba katu kal RB ba mi ba tu na gitu kitang kanom pen bu ki pa ba joka district haga jima nomor ba kumbang I mata ba kadon gajing kalabu ki jima ka bakrau ya ki pa ba joka dong pathai ba kadon gajing le torti ru nadu mansua haka ba yaki pipes ki pentut ki jaklia napo kitang ki pentut kelumar ba ngintip kai ka bami nantu napo kitang sepatang ko ngintip kolong ba ke bakum gitu kilaban bu bajingma ya kedong kathai ki pa ba khamtam jo ko area hi bro ko bai